kon men go para hau trai Yesus Kris ngadon ai bani tu epimta ba hau banai ba arjar pendriu penjotrik hakapor arsteng menmit no pos new bangadon hakawai ke jaka bad wei para jonga bad keto ket nengut kibriu kat bangi dang kai hakta ke jaka kansan ngayu i karong stem ksiar habneng andak ta karong stem ksiar kelapoi kham sejan ngayu i baki angel lawan hiar na beneng rengkat bad jisu pat usong hau kulai bali bad arngut ki angel ki basenran ni uwe na kadiang bad uwe pat na syakamon jung bad arngut ki angel kelung ke bedang rit ki wanra kita kitiar ki basong plastik bad ki ayenga u ai shot away us ai pat to we hadin pat tapan bad bau jisu dang wan hiar ngalaong hala de hakta ki jing pos new umpoi berkat bau jisu wan mentak ski dekat bagi jing sumsi bar ngejau umat hakta ki jing pos new mar kalong kumba julong man kesngihi ondau jisu lapoi sepo ulah hiar ha kita ki mau step ki behe rengkat bar kita ki angel ki basenran yu kita ki berupan bagi layu iru yo jisu kian suki ngapat ngong iki mere namarkat jisu lawan hiar sepo tekumta ngilai mere badam khosu khmat utrai jisu ngapat ngamlut ban pek mar khmat jisu namar nasnutu bangam patlong babit te hadin katapan ngakendit nopat kon men ko para ha utrai Yesus Kris kane kamdai shu ko por bangin iem hakta gijing subha perthai lane ban pen subha yalade ha ki ki jong kane ko perthai namar ka tin jong blai ko ong hey what eat ko perthai badi ki badon ha ko perthai ladau no eat ko perthai kajing i jong ublai kamdon jaka hota bat ko ongru ko khon barit to yesa hau Kris khnang ba undawan pau ngila ban sngu phumat bat ngin omran dadin dak jing le ran habauan teladang iklem pen kre lanang im kat kum kata kamon jong blai uong kan sabishari away po way dak hok kat kum ki kam jong u nakane ka daw dole don burom kat ba pidang syong basa hari nong way te kumta ko para Kristen be ite kajing wan jong trai jisu kalahajan menta ladangi pai sadong sukun hakane ka perthai ka bangi menta layu i ba kita ki jingi thul pa jong ktin jong blai klawan urlong kumba ktin jong blai kong pinyo i ya kitma hagaleng sadong ka perthai ki hamsia jong kitma jumai bat kinem sniu bat kumjuru ublai ong ngan sthe se yo mesim jonga haki kon sinrang ki kon kenthai jong pi haki temen kisan haki ta ki khalung ki khna ki samla samhoi kin sayo kita ki jing pos new kin sayo kita ki jing itu pau akini kisngi ke khadduh temtang yo i babun ba ki briu ki pos new spang ke jing rongno spang ke jing waino jong perthai bat spang ke jing wan jong utrai Yesus Kris bat don ketu ke nengut ro ki briu ki ba page ke video jonga ki ong ba kila pos new spang ke jing rongno spang ke jing wan jong utrai spang ke jing waino jong perthai te ublai kwa ip ba pin kre ilade bat kita ki bahi ngasem jumpi kanang ba andau trai jisu wan pau mindup phumat kan kumba ong katin jong blai andai ladangi klempen krepat kan sedai kesngi jong jing susi kan sedai kesngi jong jing yam ketang kan umpenang tongin long kita ki balapan kre lupa lese don ketu ket nero ki briu ki bom semlanget ba ka don ki jing rongno tengen su ainuk sai pi kumba blai mensua aswa bon penjon noi ke perthai ulai tu lupa hau nowa ha kita ki briu bar khoj bau blai unsa penjon noi ke perthai ndrai kita ki briu kim sem langai ju bat ul kilai lajim tang kita ki bahi ngasem jong nowa te kum juru haswa bau blai untang ik sedom bat komara ublai ulap lajim no kita ki kasem jong ulot namar tang ying kasem jong ulot kadang hok kadang laj nak kita kicing sniu nak tak dau blai lap laj im no iki te hagju kurkom ken aswa bau blai sa the kita
pliang jong jing bitar jong hak sela pertai hi barok kawai ublain saplaj im ken ya kita kibriu ki baduai bat kerpat ya kerteng jong utrai kin selaj im kuma ong ka ketin jong blai hato blai un penstam langse ya ki bahok bat ki bapop kata kamla banlong kumba ketin jong blai ka ong ya ka beneng bat ka pertai ka bamenta la pensa da ka ketinu blai na ka benta ka ding la penne ya ki na ka benta ka sngi jing bishar ka sngi hakaba ansa penyap ya ki riu klemblai te to ai ba ki jing ej bar ki jing suk jong blai kandor nakat bat phi baro amen.